Hakanegi Yukirish Bakhuid tangin Dubai Nagabinda Faustina Badon Hapadeng Jim Panka Jing Shitam Dubai Rut Nagabinda Kayinga Sem Jong Shaine Delin Carlindo Barikun Ikun Jongi Dalarisha Carlindo Banyaka Jingar Kuga Jinga E Duairu Nagabinda Kayinga Semjong Dispiending Tarsa Bad Erstina Puvain Barangat Bad Barahin Ringot Kikun Baka Bor Jisu Kanang Trekam Haunius Nemtamai Duairu Nagabinda Kayinga Senjong Kong Scholastica Tongni Ranjadong Bad Baroki Kun Gikti Banyaka Jingarku Duairu Nagabinda Kamensium Barakla Jong Albinus Tongni Yong Bautrai Win Karku Nagamensi Anjo Sinabar Laispa Sakula Laispa Sakula Mai Turoi jam yau Gadla gadya Ruai utrai jing ruai batem mai Turoi aleluya Opanyu Blei no shada jing men Akma utrai kenra Sing bat kadui tara turoi aikan sawan ruai utrai jing ruai batem mai turoi jam yau gadla gadya ruai utrai jing ruai batem mai turoi Kohimen ko para tongin sngongo yautrai Jisu Nagabinda unius nem temai hajar pusan bakalonga jingar ko jongi kamda me haus nem hajar pusan ni barong pen kre but ni duai kerpang ha jubilee Nagabinda ka jingai baro kumjuru haganega sngi shi tarik jong January kalongur ko sngi buram jonga Maria te suti Kmie jongo Blei tio tokos Tangin nambu yagajing tumu jangi paro lembaga jing side lem janga Maria teisoti idwairu nagabinda ka Holy Redeemer ni vesenda ba ngila ban shakri kamshir hem yau pai jango Blei how newsnem lembaki program baper ngidwairu nagabinda kibapang kibashitam ngidwai nagabinda man lagi longing long sem pakinang yo jingai ke jingkarku pakin treasure hem Uni usnem paki penkre bha haman laki benda janga jingim ai ba ka bor janga jingkar ku janga Jisu kana vanya halu jangi mangi bara ki bashimenda ha kana ki yukirish Bakhuid ba ka jingir Jisu kanang sutir hapo jangi ivei pa ivei ha kerteng upa barukon barumen sim Bakhuid Amen ka jinga e jango trai jangi Jisu Christ Bat ka jingir jango Blei lem bat ka jingya silak jango men siem Bakhuid kindon rengkat bat pi baram Rengkat bat piru ko himen ko para haganega sngi buram janga Maria ka Kmie jango Blei nginang duwai ba ka Maria te suti kan pidiang ingi vai pai vai balong ki kun janga bakum juru hawni usnem tamai tonginang ko slai halaka donur ka men siem jangi banginnum pidiang shu yaki jingle basniu jangi ka ba lajia hajar pusaw bangin long ki kun ke batemai bangin ino yake basniu haga jingim jangi kram bangin dup laban stang temai badu Chris
Padu Jesu unyai pendimai ka donu de kamen siem ya kamet ka parjangi baro daga jingkerku ka jangu pat ka bor ka jangu. Ko himen ko para shim ya ka jingrai ka baskem lempa ka jingdon jangu Jesu hakane ka lepmat bangin num ken randin shu hen rangin yai shaprang bat ka bor bat ka jingai jangu Chris. Jesu beid yai pen temai yangi yai pen kuid yangi dagas namba kardor ka jame kenam bauni usnem hajar pusan un salang usnem jangga jingkerku hamalla kiliang jangi map yangi ko Jesu pen kuid yangi ko Jesu nga pala au Blei badan por baro bade happy ko himpen ko para shibune dagi jimparkat dagi tin dagi kam dagi jingle klet da ka jingle pala junga da ka jingle pala junga da ka jingle pala bakrao e junga namar kata nga karpadi ka maria Bakhuid kabayai sa ka teisoti yaki angel patkiri kuin badia pi ko himen ko para banduwai na gabinda junga hau trai Blei jungi Blei badan bor baro ni sune yangi barendala map igi pop jungi unialam yangi shaka jingi mbam jikut Amen. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Go Cristo isene. Go Cristo isene. Go Cristo isene. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Blei shadro, Balang Jingsu, Akiben riu baro Balang gamon baba, Iyaya royame, Inambani mani, Iyay pendon burong, Bangis yang muyame. Putrai ko Blei simple, ko paron borbaro, ko kurmarwe upa ko trayu Jesu Christ, ko kunlam rodu Blei, bakit kipo pertei. Yang kajin kerpat dos yosene yangi Eitamame Bakhuid Eitamame utrai Uwe bahat Eitamame ko Jesu Christ Mame bayay long Blei Jingya long gawe balumen simbagu akaburo pa. Amen. To nginia duwai ni duwai
naga benda ke jing tumu shime shime jangi hau ni usnem ar hajar ar pusan kam kerpang ke jingai baro ka bangit trang hau ni usnem lempa ke jubilee jangka balang jubilee jangka jingwan jungu kris itu wai naga benda ke jingkala ka pemut jangi nampap itu wai naga benda ke jingkoi jingkia par ke jimpen dimai ki inga sem jangi baro itu wai ru naga benda ke perthe baro kawai bakan don ke jingsuk baki dong senchar kin yai prakat demai ban ia kabarim ko Blei me uba lemba ka jinglong soti ba seizo janga maria balakarko mela ai haka jait bendriu ya ka bainong janga jim penim bam jikud to ai ngi karpad bangin snow baka yasai nagabinda jangi maka nakaba ngila donbok ban pidiang ya ukun jame unang seng janga jingim uba im bat sensha renkat bad me haka jingelang kawe jangamen sim Bakhuid Blei junom la junom Amen. Kajupule naga kitab jingken utrai ulaong hau Moses tukran hau Aaron bat gikun shenrang jong u hakani karukom pin kerkue kipat Israel pin ong haki to utrai un kerku kordo ya pi bat un sumar skar ya pi to utrai un pe sebun ya pi bat un le isne ya pi to utrai un pe I ya pi bat un ai ya pi kajingman paman miat hakani karukom kin kerpat ya ka kerteng jonga halor kipat Israel bat ngan kerku ya ki kaktin jong utrai Sisango ya Blei. San rupunyo nomor nyo spa san puar. Nyo spa san puar. Benreu baroan yaro Au trai to pendang mura Isnei gales punya rai Kowe jing shine lagat matagi Baeni tu jing penim jong me apertek Deng ben riu baro wan yaro Kau trai ko pendon burong Ben riu baro kin yaro Ya me ko Blei kin pendon burong Kin yas kau panama me Mariang dakaho Benriu baro wan yaro Lau trai ko pendon burong Benriu baro kin yaro Yame ko Blei kin pendon burong Kin yalek men nama me Sharia gijan
kasiti Paulus Bakhuid caki Kristen agalatia. Ko para endala poi kaya balak mang Blei ulak pa yalau ukun balak kana ka kentai. Balak kana pok ka any hapok ka any ban suspa ya gitu ki balak don hapok ka any. Kenang ba ngindup yok pediang ya ka jingting kum ya kikun. Bat namar ba pilong kikun Blei ulak pa haki dok nut jongi ya umensim jong ukun jong uba perta aba kupa kumta da Blei pimlong shu umarau henrei ukun bat lada pilong ukun pilong unong yok pateng kaktin jong utarai. Isango ya Blei. Haleluya, haleluya, haleluya. Aki puar barim baja, Blei ulak keren malakateng. Para ki bun ruko makik patu menjongi daki nong itu lupa. Kadu aya kene kaju, ulak keren hangi dau pun lajong. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai undon rengkat bat pim. Rengkat bat piru, Kajimpulena ka gospel Bakhuid kat kumulukas. kamuram ambil utrai. Kinongap lamborot kila late bak shab Bethlehem. Bat kila Shem ya ka Maria badu Joseph. Bad ya ukulung ubatia haga shingoid. Haba kila yo iya kila ya tu lud. Ya kata kaba la karen hagi shapang uni ukulung. Bad baru kibala yo sngo kila lingo ya kata kaba kinongap lamborot kila ya tu haki. Ka Maria pat kalari kendong yakine kie barra. Kapuson yaki halaka donut. Te kinongap lamborot kila late pai. Kida pindon buram bat yaro ya Blei. Naga benda kie barra. Bakila yusno bad la yo I. Kumba la yatu haki. Barenta la dap prasngi habala ot share yawu la jer kerteng yawu. Ujisu ka kerteng bala ai dau angel shua ban seng yawu hak po. Ka gospel jong utrai Kajinyaro ya me kukuris. Kohimen kopara bayin hautrai Jesus Christ ngai kubles nem batimai basuk iapi kumjuru yagasngi buram jangka Maria Teisoti ka Kmie jong Blei. Kohimen kopara manusnem ngipen kare nagabenta usnem batimai pad barong yang nod don ki briu ki lepun ki tamasha halor ka jingwan usnem tumai daga jing shisha kine baro ki deki jing tau kaba kidiki buit jong ki briu don ki briu ki pelod daki khaja daki lak tingka haka kerteng jong usnem tumai henre ladang imle kum neru kisngi kiniaid kisnem kiniaid kibriu kilai kerteng usnem tumai kane kalom shuban yarap yangi ban perkat ban puson lese ban pinrendi ya ka jingem jongi lada om donru kum kini kisnem batimai kapor kaniaid ngimla ban pinsange ya kapor ngimla ban pinchalang ya kapor ngimla ban pelingkot ya kapor henry shuban pin wandur ya ka rukam trejogi ngidon snem temai lemkom ta baro kapor baro ka juk kadon hakati jong ukris nyaga taga daun nyaga binta jongi ki kristan kisnem temai kamlong eye namar ujisu ula pen kantang ya kapor
ujisu ula penkantang ya kasngi dena kata kadau nadu kapo jingwan ujisu ngidon BC but AD, before Christ, after Christ. Shwaya ukris but hadinu kris kane kalong ka bakong san hadinu kris ano domini kabamut after Christ hadin ka jingwan jongu kris ka por baro kala kala shwa ka jingwan ujisu ka jinglong jongu briu kalong mar kompo henry hadin ka jingwan jongu jisu ka por kalayo ya ka jingidu kris ka juk baro kalayo ya ka bor penya jongu kris but ka jingim jongi kalayo ya ka jimut ka batumai jinglong ka batumai na maru kris nakata ka daw ha ka ne kasngi habangi reke ya kasngi borom jonga maria te soti kadon ka jing kordor ha ka jingim jongi ban puson khalor kie baro ka balong ka Kmie jongo Blei. Nagata ka dauru ka Balang ka labu kane kasngi borom jonga maria te soti Theotokos ha ka tarik jong January. But nagabinda jongi ka sniburom jong Maria te soti kum ka Theotokos kalong ka bakong san. Namar bale kade lemba ke jimpidiang ka mon jongo Blei ha ka jingim jong ka por kalayo jingandang. Ka jingim jongi kalayo jingibi jongo Kris. Kabamol habangi reke ya ka sniburom sngi usnem temai ngide ban trang ayu ngide ban dap da ka jingibi jongu Kris man ka kelip mat man gi second man gi kanda man ka sngi man ka tayo man ubanai kade banlong ka bor jongu Blei kade ban yai lemba ka bor but ka jingibi jongu Kris kane kade banlong ka jing angnur jongi man ka kelip ma namar lada ngim apru usnem kasni kayai lada ngim pet metru kasni kayai ngim laban pensange ya kasni henry lada ngim kongu ya ubale lada ngim yaid katkum ga mon bat ka saindur ka jongo bale kasni jongi kanom yaid ka por jongi kanom yaid ka jingim jongi kanum long kaba seiso kae kaba ngide ban perkat habangis reke usnem temai kalong lemba ka jingis ne ka jongo Blei ngala ban im sa shisngi hagane ka prate lemba ka jingis ne ka jongo Kris ngala ban yo I ya ki bayid ba toin jongi sa shasin hagane ka sngi lemba ka jingis ne ka jongo Blei ngala ban eat ya ki himmen ki para namar ka jingis ne ka jongo Blei kabawan toid lemba u Kris lemba ka jimpidiang bat ka jingkongu lemba ka fiat jonga maria te soti ngi baro ngilayo ya ka dur ka da dena ka ne ka daw ko himmen ko para ngide ben yai kamen dena ka ta ka daw ko himmen ko para ngide ben yai trang ya ka jingit ka jongu Kris lem kumda kam don ji murshu ya usnem temai snem temai kumbangala ong kalong ke jing snow tu ha ka jing murjongi ban trekam ban trekam ha ka no dur ngide ban trekam badu Kris ngide ban trekam rengka badu Blei ngide ban trekam kini kisnem kini kisngi baro katat hadu ublei uang yangi kala biang ka jingim jombi ha ka ne ka parte ngide ban trekam badu Blei ngide ban ya trelang badu Blei kane kalong ka jingkan mau kabawanra hangi lemba usnem temai lem komda wadla dangi shat ngi kemen wadla dangi penbate ki bom wadla dangi ot ukek na marude usnem temai kanum wanra jingkala eye haka jingim jongi kanum wanra jingkala eye haka jingim jongi henry ka jingkala kawan habangis ngotu ya ka jingmaya janga jingit ublei haka jingim jongi jingmaya janga jingis ne jongo Blei ha ka jingim jongi namar ngiki lemba ka ne ka jingit
ngi imbarabor namar ublei udang idiangi. Habangi puson Theotokos ngidon kamben sautu hadu katno ke Maria teisoti kala shat kemen badu belai bat kapendon burom ya ublei namar kalas ngo im haga jingim jangka nadu kapor kala yopediang ya ka kubur jongo belai haga jingim jangka haga ju kedur ngiru ngidon kamban ki im badu belai but ngidon kamban pen ki im ya ka jingim jangi da kane ka bor hangda kadon jing mod ya usnem temai hangda kadon jing mod naga benda baru ki kam kabangile man ka kelemat lem komda ngim don jing mod chu ban ong une ulong usnem temai namar ki briuhi kila jer ki kisngi ki briuhi kila jer yaki tarik baro labu mano omde ublei ki briu kila bu ban pinsuk yaki jingim jongi pinsuk yaki kam jongi henry ublei hi ulabu yaka jinglong ubriu ka jingim ka dur ka dar jonga pertei naga benda ublei ladangi peit na ka kitab Genesis sngi ba lingong sngi ba ar sngi ba lai sngi ba sau sngi ba san sngi ba henryu henyu kumda ter what ya kumbangi ong sngi lingong ne sngi ba ar kumba Monday Tuesday Wednesday baro uble shimlabu mangi ki bringi bu naga benda ka kam jong ki briu man ka kelip mat naga taga daw ngimde ban pinsyong nongrim palat hakane ke jingkala jong usnem ngidi ban yale shitom ban penkala ya ke jingem jongi ban pinyade dur badu kris ngidi ban rahangi ya ke jingeu bi jong kris kum ga Maria te soti ka Kmie jongo Blei nega taga daung itip haga bastang jonga Balang kala don ga jingya ka jia jingya per jingmol halor kane ke jinglong Kmie jongo Blei hab kumno ngin kot ya ka Maria te soti ka Kmie jongo Blei don giba ong ka Maria te soti kalong ka Kmie jongo Chris marway badang itip ya ka bala jia shuaka ya ka council jonga Ephesus u Nestorius uba wan ban hikai ya ka parte ya ka Balang baro ka we ngide ban kot ya ka Maria te soti tanga Christo tokos ngimde ban kot ya ka Theotokos kalonga Kmie jongu Chris marwe ka bamol kibriu kin sautu kumno kane kalonga buisniu jongu bamen ladangi ong ka Maria te soti kalong Christo tokos ki kinsa pindunano yaka jinglong jonga Maria but kumjuru pindrit yaka jinglong jongu Christo tokas kabamol kibriu kibam ngeit kibam id yaw jisu kin peit yaka Maria teis peit yaw jisu kumu briu but kinumla ban peit yaw jisu kum ublei but hakata ka ju kadur kinum burom shu yaka Maria teisoti kumba burom mangiminda kata kalongga buisniu jong kibriu balabit ya ka jimut jong ubamen ban pendret ya ka jinglong bat ka jing kordor jong Maria teisoti henry nadu ka council Ephesus kala ya kata ka jingi kai bat ka Balang ka penskem ka Maria teisoti omde Christotokos henry kade ka Theotokos ka bamut Kmie jong Blei Kmie jong Blei haba ong kadon haka Maria teisoti ka jinglong jong Blei ba jinglong jong ubriu kabala bit ya ujisu namar ublehi ulapa ya ujisu ublei shaka Maria teisoti bad ujisu ula shim ya ka do bad ka snam jong Maria teisoti bad ulayo ya ka dor ka dar jong ubriu kabamut ublei bad ubriu ha ujisu bad uta ujisu uladon ha ka Maria teisoti bad ngimde ban perkatru kumbangela yusngo na ka gospel minda kasngi haba ka Maria kinongap lamborot kilawan peit ya ujisu kilayo i ya ujisu bad pimde ban perkat
u Jisu shimlayam u Jisu long kum ki kelung haki nga sem jongi ulayam ula tengan ula yalakai ula le nadong shadong kumbale mangi kumjuru kamaria te soti kabom mod habangi puson yaka jinglong u Chris habangi puson yaka jinglong u Blei ngimde ban jingai na kaban sautu tang kawe kaliang Dena kata daw kabalang kalabu kaneka sngi burom jangga maria te soti kum ka Kmie jong u Blei haba kawai pat kaliang don bun ki beri bam shempang yakane bam sautu yakane ki pendrit no yaka jinglong Kmie jong u Blei naka maria te soti but ki bushiliang but ki pet yaka kum ka kende but ngitip ka Elizabeth haba kala ong kat ka Kmie jong u try kalawan jingoy nga kala ong kat ka Kmie jong u try kalawan jingo nga Kmie jong u try Kmie jong u Blei kalawan mano bala bu ha ka shindur jong ka Elizabeth kane ka kentin lada om de umen siam Bakhuid namar kala pun daga bor men siam Bakhuid daga bor ba pela bad Blei wila keren lemba ka Elizabeth ban penbenak perte ngidon kam ban burom ya ka Maria te soti namar kane kamde ka busniu jong ki briu Henry kade ka jingstar jong u Blei ka pelong ya ka Maria te soti ban long ka Kmie but de lempa kane ki jing sotu but ka jingid ya ka Maria te soti ko himen ko para ngilaban ka jingim ka bakam koi hauni usnem kalam Jisu kalam ka Maria te soti kalam ka jinga jong ka beneng ngim laban pura ha uni usnem patimai de lempa ka jinglong u Blei hapo jongi de lempa ka jingai ti jongi man gasngi man ka kelimat man gi second man gi kanda man ga tayo kan kalalong ka batimai ha ka jingim jongi omde na marka bor jongi ngim laban pen kantang ya kane ya uni usnem hede u Blei u de banisne yangi de na kata ka daw uni usnem kat bangi stang tarik January ngidon kam ya ka jingarai ka bas kem balong ki bakam riu Blei ha ka jingim jongi ngide balong ki kun ki bakam tipsngi ha ka jingim jongi ngide balong ki kun ki bakam pelut ya ka por jongi ban mane ya Jisu lemba ka jimmane Jisu Christ lemba ka jingkongu ya ka Balang ngila ban kintiu burom ya ka jingim jongi om namar kasngi om namar kasnem henre namar ka jinglong jongi ka jingang nur jongi ban kongo ya Blei tongin duai na ka binta ka neka jinga ha ka neka Eucharist Bakhuid Jisu bit karko kardo yangi pen slay bat pen kantang yangi ha ka neka sngi burom janga Maria te soti ka Kmie jong u Blei kanamba ka jingim jongi man kasngi kalong ka basizo pangila ban pen kantang man kasngi man ka kelipmat man ka tayo man nu banai na ka binta ka burom jame kramba ki inga sem jongi ki kun ki ti jongi kin sautu ya ka jing kardor jonga jingim bad me ko Chris enyaro ya utrai Jisu Chris Jinam amen ni plai ka jinget ka jongi nganget how Blei upa badon bor baro unong tau ka baning bad ka kendo but how Jesus Christ kun ba marway chungu utrai chungi yau bala pu na min siem Bakhuid yau bala khana ka Maria te soti ubala shale ben hapo Pontius Pilatus la sanar pana yavu ula yap la tep yavu ula kya shakibaya ka sngi ka balai ula mi pat na kibaya ula kyo shabaneng ushang shakamon Blei upa badon bor baro nang ta un ban pat ban bishari ki bayim bat ki bayam nganget ho min siem Bakhuid ha ka Balang Catholic Bakhuid ha ka jingya silok ki rikoid ha ka jimmap ki pop ha ka jimmi pat ka do da ka jingim bam jikut amen Lai spa nyapunriu Shimet ba shimen sim O Jisu Christu trai Ira amigo pa La jinga
Toya duai ko himen ko para baga jingkinia janga bar jampi. Kallang ka papediang hun hau Blei upa badon bor baro. To try bedeng jingknya di ti jongpi. Naga betai siro ro kerjeng jongu. Kecibetai ngi berpalang ko jongu baro away. Ko Blei me uba haka jingirs buon jame. Mestang yaki ki baro ki baba bad me pindep pura yaki. To ai hangi ki ba shat kemen haka sngi krau janga Kmie Bakhuid jango Blei. Kumba ngirisa kemen haka jing stang janga jinga e jame. Kum taro nginla ban kemen haka jimpinde pura yaka. Da u Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon dreng kad bat pim. Mereka berkira. Token tiu yala ki donut. Intiu ki sau try. Tongin aingu ya utrai u Blei jangim. Kasong hau bat kadei. Dashisha kalong ka ba shong ho bat ka badei. Kadei jangi bat ka jim penim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame. Ko kinrat ko pa Bakhuid ko Blei badon bor bat bam jikut. Bad ban yaro, bad kerku, bad ban pendon buram, ya ka kerteng jame, hakan eka sngi buram jangka jinglong Kmie jong ka Maria teisoti tia tokas. Ka jangka Maria bala kerku ka teisoti junam. Kaba da ka jingka serngyu jong mensiyam Bakhuid, kalapun ya ukun bala ka marwe jame, bad klem da duna ya ka buram jangka jinglong soti, kalaka na ka benda ka parte ya ka jingshai bam jikut utrai jangi u Jesu Christ. Lemba jangu ki angel ki aro ya ka buram jame ki hima ki demmane but ki bor ki kinyu ha ka mat jame ka beneng but ki bor ki beneng but ki sarapim bala kerku ki amane rengkat da ka jing kamen ngi karpan ai bagi sur jangiru ki ne so but ka jangki kat bangi pen bana da ka jingero bas ngewerit. Bakhuid, Bakhuid, utrai Blei kipai, neng pertai sawada kaburam jome. Hosana, Hosana, dorwa Blei shajong. Hosana, Blei juno. Kaburam jome, Hosana, Hosana, dorwa Blei shajong, Hosana, Blei juno. Ko himen ko para hakan eka por ka ba kentang ka ba dap da ka jingid. Nginang IT ega jingim jangi hau mensiyam Bakhuid. Ngideben ken mau. Shi tarik January kamla ban pen kalai ka jingim jangi. Ladang ngim tre ban pediang ya ka bor jango Blei. Ban kongu ya ka jimpin yait jango mensiyam Bakhuid. Tongin karpad ya Jesu. Ban pen kantang syushu ya ka jingang nur jangi ya ka jingim jangi ya ka jinglong jangi. Bangin dupla ban kala ka bamut da ka bor bamayan jangka bening. Bor bamayan jangka Balang. Kalong ka jing tre jangka mensiyam Bakhuid. Halar ka ne ka jing terwa Bakhuid. Upo bat ka wine. Ka ben kalalang ka met bat ka snam jangu Chris. Itu wairu na ka binta baru ki kam ki pangidon ngi trang ban le. Ai ba mensiyam Bakhuid in shimdi pura yangi. Uni usnem baro ka way. Itu wairu na ka binta ka retreat center. Malla ki kam ka pangile naka Holy Redeemer Renewal Center mau kalam kalang ka ba seizo naka benda ka jingim mensiyam jagi beri. Kenapa Jesu in kerku pat pensle shushu yangi pangindup la ben peniari ka kimaju ngoblei lemba ka ministry ka bangi pelong dang ni ngi IT ki father ki sister ya ki co-worker ya ki nang side baro ki repaid ba ki ba ya trailang bat ni naka benda ka hima ka sima chungu lemba ka ni ka center. Dashisha melongo Bakhuid ko trai
Kmie jong ka jing kuit barom. Nemar katangi karpardia me, to pen kuit pen kantang ya kine ki jing tarwa jongi, da ka bapa ya umen siem jame, kum ka umjer halo jangki, bakin karlalong yangi, kamet bargasnam, jong utrai jongi, o Jesu Christ. Haka por baladino yavu badala ka mons ngobha. Ula pediang ya ka jingsha shitom. Ula shim ya upu. Badang ka baingu ya me. Ula kedia yavu badula ai halagi senran u ong. To shim bato bam na ka ne pi baro. Namar ka ne kalong ka medjanga. Ya ka bainaiti. Na ka benda jumpi. Hakaju keru kamendala le abam ula shimya ka kuri, bada ka baingo biang yame, ula ya ka halage senran u ong. To shim bato di na kane pi baro, namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam bate mai bad bam jikud, ya ka bain pen mi naga benda jumpi, bar naga benda ki babun, naga benda ka jimmap yaki pop, to le ya kane ban kan mau yanga. Kosnam bakardor jango Chris ta pen kuit yangi. Pen kuit yak men siam ha dim pen kuit. Pen kalain yangi vai pai vai. How news nem batimai ban kongu yak asur jame. Pen koit pen kia yaki bapangi bashitam. Yada yangi nau bamen naki kalam. Kajimaya jongka jinge Namar kata ngi ke ba penmenta ya ke jingia ba ke jimi pa jangu ngi tarwa hame ko tra yo pu janga jingim ba dia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwaidem namar melanyu yangi ke ba bit men yang hakama jamme ba ban shakriya me da ka bas ngi verit ngi karpadia me bangi ke ba yo binda hakamet ba ka snam u kris ngillo ke ba la penyata le kawai da omen siem Bakhuid takan mau lemro Kotrai ya kabalang jame, kabala priang. Ha satala ka partay. Pato penjanay ya ka ha ka jingid. Rengad badu Francis upa Bakhuid jangi. Wilbert Marvin Bishop jangi. But baro ki lingdo, but ki riniam. Takin maulem ruya ki himmen ki para shinrang bat kende. Ki bala yuti ya da ka bakarmen ya ki jimmi pat. But ya baro ki bala klat no ha ka jingi sne jame. Tapadiang ya ki, siya ka jing shay ka kama jame. To isni ngi baro ngi karpadia me barenghat bar kamaria te soti Bakhuid ka Kmie jango Blei u joso Bakhuid kurem janga ki apostol Bakhuid ku Francis disease Bakhuid pat baro ki rikuid ki bala pen soba me pateng la pateng ngi long ki babit bania ben talem ha ka jingim bam jikut par ngi ro pat pendon buram me da ukun jamme u Jesu Christ. Dau lembadu badhau Kalong hame Blei upa badan bor Hake jingelang kawe jungumen sim Bakhuid Barok kaburam bad ka jingyaro Junom la junom Ko himen ko para tongin tuwai kung bahu Jesu lahi kaya ngi ben tuwai
Itu wairu nagabinta ka inner healing retreat kum ka jimpen kare nagabinta ka jingim pati mai jongi hau news nem nadu lai tarik hadu san tarik itu wai nagabinta baharo ke baton jingtumu ban penti mai ka jingim jongi pakindup ya ma chisha ka jingai ka jingkarku ka jongu Chris itu wairu nagabinta Bible convention hau new panai katwe tarik baro ke ba don ka jingtumu ban pakin ya ma ya ka bor ba perla jongu jisu ha ka jingim jongi itu wairu nagabinta ki ba pangi ba shitam ha ki inga sem jongi itu wai nagabinta ki ba tolot bar itu wai nagabinta baro ki jinge ka bang ya kendu ha ka jingim jongi man kasngi pau jisu en pen gantang en pen sle lempa ka jinge silem janga maria teisuti ka Kmie jongu Kopa jengim ba ka bening ka long ka Bakhuid ka kerteng jeme kan wan ka hima jeme ka long ka mon jeme ha kan dau kum ba ha bening toa yang iminta ka jimpam jengi ka ba halagasngi padamap ingi reng khang jengi kumbangi rungi map ka belis niu yangi padwa delam yangi sha ka jimpan shoy en rei ta light ingi na ka basiniu top light yangi ngi karpat kotrai na ka jing siniu ba ro Haga jing spoon jamme, toy jing suk jing sign hagis ngi jangi, kramba daga jingera, ka jingis ne jamme, ngi light bara bona ka pop ban ngi yo jingeda ne ka jing jinjar barro, kat bangi dangap Kmie lindia ka jing karmen Bakhuid, pat ka jing wan pa jungunong penim jangi o Jesu Christ. Nama kecume kalong kaima, kecume kabor kau berom, chinom la chinom. Kotrai Jesu Christ me ubela ong haki apostol jamme, ka jing suk nga I happy, ka jing suk janga nga I happy. Wat pe digi pop jingi, hendra ya ka jinge janga balang jamme, bad ha ka jing spoon jamme, tai haka ya ka jing suk, bad ka jingeta le kawai katkum ka mon jamme, mame uba im pada basensha, junom la junom. Amen. Ka jing suk utrai kandon, bada bo rengka bat pim, Rengka bat dap da ka jingi do Christ, tongin ya ingu markelia. Kun lang brodu Blei, mekit ki property, tus ngau sene yagi. Kun lang brodu Blei, mekit ki property, tus ngau sene yagi. Hakumi ukun lambro jango Blei. Hakumi bakit na ka pop janga parte. Sukito ke bala kot ka jing kawai jango kun lambro. O kan rat ngam long wasong kok, paman rung kok kaying jenga, Devotional ka kati, kam sim jenga kasakiahi.
Blei go pa, Blei go kurna, Blei go min siem Bakhuid, ngia roya me ngi maneya me, naga benda ka jingis born jame, pamela ai lad yangi ibay pa ibay, ben yo I da kaway pat ka Sngi ka batimay, da kaway pat ka snem batimay, but da kaway pat ka Sngi buram batimay janga Maria te soti, iso karko kardo yangi ibay pa ibay menta, pensle yangi ibay pa ibay, Ngi ke balayo pidiang yame haga communion mensi amba communion Bakhuid karko kardo yangi ko Jesu ngi don kapadeng changi ki bapang ki bashitam ngi don ki kapadeng changi ki batalot bor don kapadeng changi ki bayam sosi halor ke jingkala changi bayin batoin changi don ki bas hosi namar ki pop changi Jesu ai boring ngi bayi pai bai penkatang uni usne penkatang या मन की बनाई जंग ने उसने पेनगंदांग मन की सायो जंग ने उसने पेनगंदांग मन का स्नी जंग ने उसने पेनगंदांग मन की खंडा जंग ने उसने पेनगंदांग मन की मिनट जंग ने उसने पेनगंदांग मन की सेकंड जंग ने उसने bangin dupla ban im ya ka jingim ka Bakhuid rengkat bat me lemba ka jingkui jangi lemba ka jingkongo jangi lemba ka jingyai rengkat bat me ko Jesu gilaban penkan tang ye ki wairo Jesu pen seiso ye ki jingnang nu jangi pen seiso ya ka lawai jangi bangin lang ki kon ke Bakhuid ban boram ye me ai boring ko Jesu ye ai ti hame ko Jesu ye ki jingtolat babon jangi ai ba ka bor jo menang seiso halor jangi halor ni usnem halor बाहर की जिंगांग नोट की जिंग तो बोझंगी हाल और की काम की जाम का बांगी त्रंग हाल और बाहरों की बापांगी बशितंगी बतिया हाकी हॉस्पिटल हाकी इंग सेम जंगी हालेलुया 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 जीसु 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 हालेलुया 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 Jesus, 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 Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus. To nginia duwai. Daka jinkum en kotrai ngila pediang yakini ke sakramen na beneng to aingi karpadia me bakin men to isha ke jingim bam jikut yangi kibas no krao ban pen bana ya ka Maria Bakhuid ka bayaisa ka theizoti kum ganong ka ya ukun jame bat ka Kmie janga Balang da u kreso trai jangim Amen.
utrai undon rengkat bat pim. Rengka bat piru. Mu ya ke kli jambi kerpadi ke jingkar ku na utrai. To Blei Balang katen rai bat temei jambaro ke jingkar ku. Unai happy ka jinga untese karhai happy ya ke jingkar ku jongu. Bat unri sumari pi baro shilender usnem. Amen. To Blei unai ba ka jingai jambi kalong ka basngur ka jingkar men jambi kabayai sha. Bat ka jings bon jambi kabayai ne da ka jingai sha Bakhuid hadu ka Bakhuid. Amen. To Blei penyai dia ke Sngi bat ki kam jampi ha ke jing suk jangu skap badonai yapi ke jing do unia I jing duai ki ba pi duai hang ne bat hamal la ka jaka bat yalam yapi da ka jing kemen sha ka jing embam je kut. Amen. Bat ka jing gor ku jangu Blei badon bor baro uppa badu kon badu men sem Bakhuid kan hiar happy bat kan sa bat pi junom. Amen. Ya lesuk ban bana ikakubar babha jongotrai da ka jingim ga jompi. Nisongo yau Blei. Ko himen ko parang ituai naga binda ka jing demu jongu pa Bakhuid kadba uni usnem jubilee man ka Sngi kadba ngi shimenta mas Bakhuid ka jing Blei nginang yo ka jimpen jampura naga jimpen shitom shipor ngituai naga binda ka jing demu jongu pa Bakhuid. Kopa jongim Uba peneng kalong kapui kerteng jume kan wan ke ma jume kalong komon jume ha kendau kumba peneng toai ngi mentai ke jibam jengi kepala ke Sngi patoma pengi kang jengi kumba ngiru ima pe ke balas niu yengi badwa dalam yengi syage jimpen shoy and rei to pelai jengi na ke bas niu amen ku Blei ku Maria ku batap ke jengi utrai tu bat pan ke kuye pan tinggi tinggi Balang kuye so ko jong av Jesu ko Maria Bakhuid Kmie jong Blei tuai na kanta jungi nong pop minta berapor jungi ap jungi amen kaburom au pa tukun hamat sim Bakhuid balong ba meningkong kuju mental barabor junom lai junom amen kejing tuai nem jubilee Kokpa ubah beneng to ai bagajinge bamil ai hangi hau kun jome uji sukris uhenmen jungi badba katliding jong kajing sebun kan kelang hagi dono jungi da umen sim Bakhuid kan kersiu biang hangi ya kajing kermen bala kerku na kapanta kajing wan jong kahima jome to ai bagajinge jome kan penkeladur yangi syaki nonglur lengkang bomju syong thai ban bet iki sembai jong ka gospel to ai bakitu ki sembai kin pen kaladur na syapo ya ka jaj benriu bade ka prathai mariang baro ka wei ha ka jing kimelen ti bati kina ya ka beneng bathmai bat ka prathai bathmai haba enda ya ki bor jong boman laweng no ka buram jong me kan ting sain junom to ai ba ka jing jong ka jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ke jing angnut ya ki tiara jing kan show happening ai bakata ke ju ke jing ai kan pensapriang ya ke jing kemen bat jing sup jong nong siu spa jungi setelah ke prathai syame ko Blei jungi ubala kerku junom kan long ka burom bat ke jing ya ro junom amen simji ruai ke Maria tisuti nomor arspa san punyo arspa san punyo Long da jong ki nong po
Buram hau pa berkun mensim Bakhuid. Balang amelingkong ujung matam berabor jenam. Amen. Kodun kuitam jong ujisu. Doi Sngi. Kodun betelem jong kamaria. Ruain kamtai jungi. Enyero yutra Yesus Kristus. Jenam. Amen.